Ulam mas nyas ngau kumta. Ulam mut kran mut ye no ujaf sulun jeng tap. Kumta ujaf ulai thu ba ulam mut pet no. Umi kan sanang tanan try dieng. Ujaf uang ka ting en ut khe ble dia ulam. Ulam mula tem ya ujaf. Mame dei dengan yo hat attack menem no. Ujaf urkhia uang wan ne ngalap ke jeng tap ke Kynjai ting en. Kumta bodo arangun kilet celum jeng tap ke Kynjai bat kiti anda kiladap ti kilau ke sendong bat anda kiladap lau bodo arangut kilingwa bat suang sa kum ubien hangta sendong dan ke Kynjai dan da kawai ke brio ulam bat ujaf utap biang bat ulingwa hakata kapor To good dia and great kat company. ba kawai ke sini To that. ka IT bat ke kongdeng kidangnya parti yang poi kawai ke envelope bat onda ka IT kapet je kata ka envelope klam thoi ye sutho tang RIP stun ka IT kala tiang bat ang ningwa morai manu ba pha kumnya dia perlang kumba pitiam bau jef bat ulam onda kila IT ka jing tap jong ka Kynjai kilam ba kamet jong ka Kynjai dan kumta ujaf bat ulam kilingwa bat ulam uang day am ba ong ngajaf kumta ujaf uang hoitkin kamut ka Kynjai ka suthok dailam banlat na jail bat nang tu hospital ulam uang hoitkin jaf katu ka brio ka shalak palan kumta buru arngut kiwan pai na siang onda kila poi siang yathu khana ujaf ya ka iba ba ulam uting et bha bar ujaf ubatailot ki ai ka baja halum jingtam kumta ka iba kar khe ulam uang wajunang re pisia ka iba ka ong ladon laingot ki khonro dang tiang sa ba ye ulam uang te tang badan laingot ki khon ngam de shu ubreo kumta ujaf urkhe ulam bar uang sei ka Kynjai ka dan ulam uang tip shu ujaf ulam uang ujaf sngabe jaf nai batai noi noru bangi tips panga Kynjai mo ujaf ong hoatien ka bahaba snap swa dia kumta karban ngia kisngi ki por ulam purkhat maroi sei ka Kynjai banu ka dan ke ai ka badan silinder ulam utiap ba nada ka Kynjai kadang im kanum pelak je upet ya ka iba isnei upet ya ki khon isnei namar utiap baka Kynjai kala bele yaki kumta ulam uang bele kumne nga bon stang kijing cenjar kijing mot jemput khat kat sa papai katba ujaf pat iwan dapat kelet jaseng lang arngut ra bat itai khlung bakiyo boro arngut kia kemen ba du boyo itai khlung kawanda ka subun kambet bat itai khlung banpet bat sumaria i kawanda itai khlung kala ai ka tengda ida phisisha bat kawanda ka kemen ba kat bareng yat kisngi ki por kawanda kam chu dan por su banlet se ka sham khobbe hiang bat itai khlung kumta ujaf haba uyo i bakawanda ka kemen karakhi bat itai khlung ukumen palan padu duai helchong banam ja ke ka basniaw yaki ujaf uat jengtep keleng sapang ka Kynjai umlap se ai ka dan katba ka IT bat ka kongdeng pat kidang ni somkai poi phone ya ka IT barhang ta phone dan boong ka IT sapet ba mo ka Kynjai kala banle AUP ka IT ko ong tom medam ka kongdeng ko ong manu IT bo phone ka IT ka boss ka kongdeng kalingwa ka boss manu kata ka boss haba ka boss jong phi de ka Kynjai em ka IT hang ta kar kia ka ong em ngapoi ba ka Kynjai de ba pha ka ne ka boss ka IT ka ong ya ulam bat ka Kynjai ban pensoi ru mensua dei kene ka boss namar ka iet kamon palat ya ulam takada kali akumnya
Kane ka bos nga kasim ka bukala ya ka jimpang jong ulam bat ka batailot daki basnia ge ulam sapang ka Kynjai bat kumta baro kinya badai ka Kynjai basnio pitep kongdeng bor baka ngiat ka Kynjai ya ulam nang tu naksan dei mga nga idrox tu ya ka Kynjai bakan accident no halenti tangba uta drugs utrikam hadu Kynjai kalapoi bat ulam pat marsen trikam uta drugs ka Kynjai kam te breu sur bat kang nyat ya ulam sapu aksan ka bos kas musibah hakitu kipor namar ka plan da kumwe ngat da kumwe kas te siru kayam dei bopha kene ka bos kumta ka kongdeng ka dik ta ka biar pat kayam ka ongkumnu IT ya ka khun nga ya ka parlok ka ba phia iet ba phile kumta ka IT ka ong namar Ka Spah kin wat ketu ka biar ba phidi lu ngadap IB ka kongdeng marsen ong ka IT kumta kayam ka ong ani hadu ka ne phile nga IT ka IT ka ong hot ken ngala ong am ya phi namar Ka Spah ka bos nga ka pha ban penyap no ya phi namar kam kwa ba ulam unkan mau ke aka ka badon selendat ka bos nga ka iet palat ya ulam wat ka Kynjai ka brio ka babharu ka sakano asnio kumta ka kongdeng ka kalan haju misnam na sentur bat kayap no ka IT ka keng ka nongot kalap penyap namar Ka Spah dei urayan ka stesi bat ka kongdeng ka IT ha kata ka por kar khia maroi ka sim ka phone ya kata ka brio Hey, are you still coming ka ong over la dep tonight? ma bos I've ken got mau a ki jingkula jong phi kumta kata ka brio ka ong nyau we arlai phin sayo marsin nyau ka IT kumta bethei ubom hiyang ka IT bat ka IT ka yap haju kumta kata ka bos kar khia bat ka ong la dei ka por ban penja lun ki sabot baror bat ngala dep ru onda ki pulen ki tem bethei bom hiyang ka IT ki wat mano bale kane ka kam handre kim lak sai namar kata ka brio ka salak asya susu banya ka Kynjai yala jom ka khampen pau handre ka le nari namar ka don Ka Spah kumta marsin tip ulam ka IT ka layap bat ka kongdeng ulam uong bet badai ka Kynjai namar hajengmut jeng perkhat ulap ka Kynjai ka dei ka brio ka basniu palan dia kan bau hepat udang songkai bat ilari kelari kapan pau ka jing iet jongka ya hem ka ong hem nga iet palat ipi ngam la shu ban song klam pi ngam nang thia nang dem shu nga suling a pisabe nga iet palat ipi hap web wang balai lari pemwat da ubrio bobet bobiang ubrio bai hap akardan bat pi ngali ditang nam bala menta bala biang ulam ngalapoi biang sakapus wejang amdan ni ban ai pi ki brio kin sakren lada pi poi bat nga ki porlok pi kin saben nya pi lada pi yat bat nga kelari ko madap setu ngam sngoi uhab uang to pi te pim sngoi madap setu kat no pin la ban sha fisnam arsnam na pim la sa su le sai pan pen sadom kala yang pen sakano yang kelari ko em hab daleleru ngamlong kumta uhab uang ngamen swa em lari ngalayo samla beruspa ngasak keren ben syak berngem syalut kijing keno namar ngam nur bat ang skentian akmat ki brio badon ba ep ki perlok jung ta isamla nga parem ki wan keren yang wan tim wan berngem ngasalut namar ngam nur banang namar ngadai tang brio bersubula kumta kalari ko ong nayen nujor kiwe bat nga uhab uang tangki belaya da usa kisngu thu ka jingthar dia porlok manu na kisinrang belayo samla bare uspa pishalut ki jingjenjar sa komen ma kalari kaya bat ka ong na iet palat yepi lada pimnyen pet nga kloy benyap lada ngam yo yepi kumta kalari kamut bandi kata kabi uhab ukuni uang wale biang yo ngatam suben kumta uhab ukuduk ye kalari bar hamta
labi iet bau hep ukudop ya kalari badi iet ipet no shia bat kayam susi marui kan bai iet idangnya akali hakajing susi inya stat bah badim la asyo ban kontrol i accident badi iet ila masau jor bah komta kira wad iet sha hospital bat ki parlog iet kila bitar yu hep bat ki phone yu hep ki keno badai u hep bale pan saja kumnya u hep uang so thu lang nga ngamdei nga bale nai keno nga kita ki parlog iet ki keno bat bitar yu hep kim tip kasdang na ka kot se ki shutip malumala sa phangjong ki bat ki yo ki message pamulumala kumta u hep hayeng uyam songsi maroi balai ukum kudop ya kalari kumto u hep uyam boruang la jajai iet umla shu ban map ye lejong u hep ulong brio u balung mensiam bah u page ki message ba text ki parlok iet umong bah nama ki parlok iet ki keno ben badai na u masa ja kumni iet ro u hep ukta ka clear ban thia ban dam ru nang shu u support khat bet balai ka ja kumni nga phais ka diang ro lang phais ka mon ro lang u su twai be hala jam bai iet in jam na khanam bu nyo ban pan sung thu ye ki parlog iet ki subitari u hep kham tip ye ka jing shisha u hep usngap ben namar utep manya he nya oman toy namar udeu buriau podok komta hakawai kasmi ulam uja kansan ni ya umdon batip sa ulan borok yawat lon ka kami ulam kalet sa police station ban batai ya ki pulet kiwat kaleng ya ulam kimlam ka kami ulam kasuyam ben naman ka kami ulam katem baka Kynjai kalap ban le ye ya ulam kibriu ka Kynjai tidang thuet be ulam ujaf wat kaleng umdan batem hadin lai sngi poi kawai city ka batho wat ya ulam ulat that bansa bat pisia o komen bat nga komta ka kami ulam kayam haba ka pulia kata ka city kam suktu stau shu balai ulam ule kumne ka kami ulam kalingo ya ka jingle ulam komta kimtip baya ulam ka Kynjai kala kidnap bat udan bat ka Kynjai kala te ulam da ukunjeri bat ka ong ulam lam last step hidei jonga lam primut snew yanga hanrei ngam dei nga kabas snew dan basim kabu ya ka jingpang jongpi ulam ong hoon ngatip lon bat ngalap lon menen nadong sedong kumta ka Kynjai kayam bat ka ong pilatip am lamanta ka jisha paro ulam uyap uang hoot in Kynjai ma bianga kumta ka Kynjai ka om minle kumno kinlam haba kinang pansay ki babun ka Kynjai kayam bat ka kudop yu ulam baro angun kiyam ulam uang ani Ka Spah ka don bo radu ka Kynjai ka ong hoot kinlam bat ka plait lut na ulam na utaw Kynjari ba katea kalatip ba ulam unam pet sure ka Kynjai kayam bat kalahun ka mensiam khaddu ba ulam ula poi bat ulatip ka jisha ba ka Kynjai kamdei ka basnil badon kinam patun ka saja kumne ki barot te parlong Ka Spah season 1 kalakon hangnya kuble sibut ya ep baro iwe pat iwe iba support man kapor kiba share like ba diarap yang aman kapor ngamla asyo ban siu kaliam yata cing baha jompi kumta akarpat bakanya kalas part saya share ma next year ka sawan Ka Spah season 2 kan continue na johi ma tenang yo comment ka bakot bakya ma sa sumar bai le jong bari bai le jong ru ma obre nanggar khu episode baro iwe pa iwe tapi kwa kali yang ngas comment ma tangata hi bai wat klik ban subscribe ma perlong bat manu kata ka brio ka boss ka bale he ka bale hadu ka ne les new maka sakano ka Kynjai kane ka brio kadai ka pop pensoi ningkong ya ulam bat ka Kynjai ki belapit na du pat ka baningkong hadu menta kin satip
Mano kata ka beriau ko open show ningkong ya ulam mat ka Kynjai ma se komen ma Ka Spah chapter 2 kan sawan next year ma man pendep shwa so ka jingit beningkong bobia kala mensim jonga kampoi perkhat bat kwe kiban sami pat dia sampai apa description ngala buat ke link kijan jong ka Kynjai ulam sapi iba bat ki gift lada pi kwa pan ai samla ne samla jong pi seklik mentu ka link ma pai perlak tumar bahai le jong bari ba le jong ro buat dom bang slam ma bye bye ngala pikla wan phai ngala pikla berkhat banga